Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council ula pensyai bagi Executive Committee jangka Council kamdan jing temuan ujar FIR halor ke jing berngam ke HNLC dan kebakadau baka Council kenang penyat bah ya ke jing terekam jangka. Habakran baru Chief Executive Member uba Winston Tony Lingdo uloong baka Council kam sengo dan kam banpan bor pahara bakerpang na ke sorkar ne pulit. Uloong baunget bakat bakidang tre ke kam kabadai kim dan kam jigada bakerpang. Uloong bawala kadan gejing berngam nre gejing tre kam hapa ke Council bat kelet kawan ki dekot kayat bet kum majulong. Uloong baki syukham adakar bat bet ngor kan diat kelet kawan. Chief Executive Member ula penti kena baka sorkar jela bagi pulit kim 4 syam lawan bane kendo eki bat kim 4 syam natrawa ban ai kando kejing ada. Uba Winston Tony Lingdo ula penkot da keboong bakim dan kando kejing siir kejing im bat kin nang yat bet hakalenti ke badai. Hadin ba filai ihi bakala circulate katuka khubor mo ba kadon kajing berngem berset hakabai dei kam ka bangi tre dan ingi persyang ban penbait nang ni na district council hakabai dei berkatu kasenjam ka bangi shim na district council kadai bitak pangi chu long adakar kendiat mo po office hang ni apo ka ni ka office tre kam jungi hang ni apo district council Handai kumanju juba ika jingkeli ke jong pi bahadu mentang ngimpat file ke FIR bat ngimnum file hiru ke FIR bat nakaliang jong ka sorkar ru hadu mentang kadang sengap men bet kadang sengap jar bet halor kata bat ka hamdon kanu ka jingwan ye kendu nakaliang jong ka police department yangi ka hangi po district council hakabi dei bat katu ka jingsha berngem berset ke jongi ti ngatharai nakaliang ka jongahi ka kai ka banga syukwa banga syuong ka syulong wetang kat ni ba kat bangidang persyang menteri ya ka kam hakalenti ka babiang ngar ngam sudai fi ba ngin poi syuru tau put bangin let bangin seat protection na ka government na ni bangin let ki police department bangin pan ya kita ki security ni kita tang pade dah banga ong kum ta hadu mata nak liang jong ka government ru ka kapat ong AA pat nakaliang jong ka police department ru padon bawan mi syangi hadu menta ni bakin terwai kata ka security yang imo andai kum bakalong menta kalong bet kum tu kum bagi julong hin hadu kasengi ka badingkong bangiwan hangi po district council bat hadu kani ka khlemat ka bamentaru ngingi trebet ka jong ka kamhi bangi dei ban tre bangi ya hiru daga jong hi ka lentiyat ka jongi bat kaya yang ka jongi ru kamdon kanu kata ka bangin ong bangin siir ni bangin tieng ni bangi don hapadeng kata ka jing tieng jong ka ya ka jing em ka jongi andai ngilong adakar ngilong vigilant ya kata ni haban pet ngori ya kata tang pade ban jubab ya ka ai ba pikeli ba pite hadu mata nakaliang jong ka sorkar nakaliang jong ka police department ka hamdon kanu ka kata ka jing terwa ka jong kini ka jing wan mi ka jong ki ka pide ba ka tu ka jing mi khubor kini kiat na ibla